Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kahnyo Trip Integrated Territorial Organization kala ujor siya Migilay State Pollution Control Board dakabakin no bakaryang do Veneer Industry Private Limited klapen ken yakaan kabamanawan penjaklia yakal air kikabakaseng kalaong baglalap yakani gijingja hagijing her jurip hakat pratuk leber arhajar arpunriu hagijing krem kilap tai kubor hari gijing ujor Presiden kaseng badan bok karulaong bagaseng ladawai ke Migilay State Pollution Control Board ban pelong hagijing tokit kababania bat babijitom ki board penya jong karkhana ladalap bagapen ken kendon an yada mariang Ngina kalian jongka hito mentang sini lawan sya Mekla State Pollution Control Board lor ka bangi ujor ba mentuk sini ka khat tariku nai match bangi la hiar sadam station ko industries male check ta hak tu ka jing legenti hapar bangi ya ni lab ba ka wei ka jing tedam ka ba yong ba dan ne kata ka ba isagmet tengi la yo ban ring dor ba ha jing don rengkat jongki lat thai ko bor mentuk sini ru la yo ban ring dor tengi lawan ban ujor ya persya ya katuka riang do Veneer halor katuka pollution baki klem on ya kataka PCD lande kataka pollution control device tengi lawan hangni ban ujor ban dai ban te lakam bat ban shim action ya katuka riang do Veneer bat ban penstom yaki namar ki la pelai katuka tedam namar ba hangtungi suspect bat ni thu shai ba kini company kimshim pendon kam ya utau PCD lan ya pollution control device tangi hang ni ngila ajumut ya ka neko office nang ba member secretary jongka Mekla Pollution Control Board ba kide ban her marmar umdai tangi kitu handri brokoi kitu ki industries ki ba pengken ya ka an ban te la kam ya kata ka pollution lan ni kata ka la air basne ko ba ki pelat nakalian ko jungi ngila kontu ya office ba kide ban le batenge bat la dalam baka long ka feel lani hakini ki material kita ki waste ki ba ki thang hang to kidi ban control kat kum kata ka juk ka ba menta ka ba kanum dan ka jing kata kum ba long haberni phila i sai ba bro kha khamtam ka ki nong song song ka jela ma khilai khilai i kat no ka pollution khamtam ka jela ma khlia tang da badan kata ka jabot na po berni ngila yo ya kata ka ba khmat do ya ka jing jabot tengim kwa ba kata ka umyam ru kandong gumju tengila kontujur kidei ban penstam ye kini ki company ke bala bat kidei ru ban betha ye ki bat ngila konturu bat ban khang mordor bod ye kini lada kim hat la ban pembiang ye kata ka PCD lan ye kata ka pollution control device bat ngila ongru kira lada ki pendon kam ye kato arab sau kanta ke haban ye kato ko boiler ke joki makiru ki haban ayu be kata ka device ka ban te lakam ya kata ka leer ba jabot no to oy kata amla hiban len namar ba hoy lam jim badan katai kita ki approve no ko government la rakam dan pi lai iam tangka jakaru hang tu ka de jong MCL kumno ko yo la chu jar jar menta bandong kum ka nuksa menta la da shom ki parado prasnam ki jongi ki berde tang ki kwai dong la da pi tang ka nuksa po umroi ki evek wot te buka ba phla pan kamut ka don gen ka ba shel lendet ka ba jing ya ai ban ya sam dat de halor kan ni bangi haban wan man lagi department hadu ka pollution control board hadu ka forest department jong ka MCL bat ni don ka jing suspect ru wat tang ya ka rukom ayu ki light hang tu ko ba lai kandon be ka air ka ba shadien ka ba kila ban ya play game tengi na pan naka liang jungi halor ka kata kumba pyong ba kadon ka kata behind the scene mo tata daw ngi haban mi sakmat na marka sarkar ka long ka ba mala ka ba kulot bat mentangi la iru ka basalen beling ong ka basalen na mar kila kwa bi ban maj be kini ki diang ki klau gi betap nda ka bomburom syo pat dangshen ru beling haban keren kata ka ba ong ba ki kwa ban penselen ya ka mai ka mariang jungi na mar ba
lada bi kat kum statement jong CM jong JHADC rupang badika sarkar hi ba penbor ban ai kita ki permission ban sha ban play ta ji karkhana kum ni kum tai bat ngimde hiru ban sung phala namar ba ucharman jong single window agency ru dehu menteri rang ba kontrak tongkal sang ba te kania bro khoi ki jing wan ja ki kam ki ba ki nong wei ane kita ki wan le business sang ne ban tan no ka spa ga jong gabri nyok tra dei ka jing so jing kadan ka jing dei bat ka sarkar bat so ko wei ngim dei ban klat ba ki pai ba ki dei ban tip bo tu try ka yang do winner ru menta u yakon election na po West Bengal te obviously ki don be ki political backup ke besar kai takadaw kim khen snap kim khen kor ki gabri nyok tra bat ki le be kat bomon tangina kalian jongi kumba piti ki patba ki tip hi ba ka hito ka scam be ha kanong rem ja kat be ja long kat balong ada sa tunju ha kano ka kamru ngi ngin ya biskmat ngindang sei shushu bat ka barang sakut menta ka dei jong ka labor jong baru kha ki to bat ngidang lum ya kita ki data bat ngin sele ru ya ka brun kam ngin ujor sa ka department te ndala kod unu bunai la ka sarkar kam lei ai kam si ki machine ane kimte lakam ya kata kajeng pelaji kini ke leer ke balong bi te mban se ka hito kan sa ai da kajeng sneng ka ba serkai untang ya kini ka menungko ngin ai sa ya kata kajeng sneng ya sarkar nambar ka sarkar ka long kung pa nya haban ajeng sneng ya ki da ka ba degi kam ke bangin proses lo lekat kum ka riti trikam jong ka seng bat ka riti trikam jong ka konstitution jong ka rindia oh ya kata te kumpa gila si i ka hito ka le benta ta kemat saya mat gila ban wan hang no ha kano ka ngin wan song sano ngin le nom to hendrai kat kum ka yu bas ko wai runga kentu i kini industries ke badan hang to kam tamba haba ki shimar ne ki produk persnam ki jongi so bah ban penbiang ai ka pisa ka ha ka por ka badai pat ndei ban thok ndei ban support namar bun ki bla ujor singi ba kila sha penduk ya kata ka hok ka jungki haba ki wan hang tu da kita ki dieng ndai kita ki dieng ki ba long be an ndai ki dieng ki ba kila don da kita ki transit pass lan kita ki TP ki don ki kot sla ki babiang hawal la kata ru ni u mender pat u khunyat ya ka dor ka baret pat so ka wai ru u nyon ben ba u pensa kai ki bisa da kisnem haba kini ki jongi ki ba bela kunto ki bela ka singi na hakisi singi ki don kam ya kata ka bam te lada ngidang yo kini ke jung jor ta komot kini ki company ngim ban seng ya haban khang hidala de Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.